na ka jingya per haga riti ke dustur, ka jingya per haga ktin ke thlet, ka jingya per haga riam ke bej, ka bam ka di, bat ka jingdawa ban bu ya ka rukom perkhat, bagi senong kasi hapo ka jaka lajong, kin long kenrat, laha ka sensyar ka khadar, ka khayi ka pateng, bat ki eke baro ki badon haka. Kinong ilam jong ka dorbar ki khasi san senong, ha ka jingilat yesim benta ha ka jingilang pli pajba, ya ki mau bena ki mau sanam ka senong mau tunum, kabari ki jingrakhe ya ka senem jubilee ka senong mau tunum, kabarakhe ya ka jingdam ka basis pa senem jong ka senong, lane ka centenary jubilee, uba CBCM ubari chairman jong ka dorbar ki khasi san senong, ula penpau hakmat u CEM ka KHADC, uba Winston Tony Lengdo, ubalawan poi hagni ka jingilang kumukong san, halor ka jingdawa jong ki san senong ka bamenta, kalayat hadu kumbakat nyau senem kenti, Henry Kim Syampat layo ya jingdawa, bat kam Syampat la urlong hadu kini gisingi kiba menta. Henry ulong bagi nong yalam watla kila kela na kawai kasamoy trikam sya kawai pat. Henry Kim Syam lam mantaj satya bandawa ya ka hok jongki bakum ki senong kasi hapo kejela ki kwa ban mi no na ka jing pen kentup yaki ha ka sencar ka khadar hapo ka raj marngar kabal sencar da ki jaj ban riu ki bom day ki kasi. Kumban syukadau begini kisan teli kisnong kasi kibala lumlang bandawa ban mikno na karaj marngar bat thau la kajong garaj tang para senong kasi om syu ban syaban ya ka sencar ka khadar ka leniam ka le rukom ka riti ke dustur ki kentup ya ka senong mautunum ka senong jarasi ka senong yo maulong ka senong buda bat ka senong mau pro ha ka jingai jingkren jong uba CBCM walaupun pau hakmat UCM ke KHADC begini kisenong gidang im dang scam bandawa bed ban yo la ka jong garaj om da ka jing ki bakta ye ki nong ilam ni ye ki pajba Henry da ka hok bat ka jing pensisha bat ka bajajai hadu menta ha ka baula kentu yo CEM ba unsim khia ban pet ye ka mat ka balong don kam na ka benta ka jing scam jong ka jaj ben riu namar ka jing wanra ye ka mat jing ekran UCEM ru ula jawab ye ka jing keren jong chairman ka dorbar ki khasi san senong da ka ba ula ong ba ka jing dawa jong ginong yalam ka judai ka badon kam bha ban pet thu bha ye ki kot kisla bat ki jing pensisha watla ula tip ya ka ne ka kam namar ka jing ekon apa deng ki san senong bat usim ka raj marngar bat ula ong nang ni ka de ka jing sedang ban budin bat chen on sai keren bha hadin ba un wat benya ye ki jing pensisha bat kular ban le ye ka bahatam na ka benta ka bit ka biang jong pai ba lasdang ban produk ban perkhat akinong yalam ke jongi itemen basan JW lapang iba lur syai walang bat ki pararang ba snong jong ki san snong nadu usnam arjan rew arjan nyo ban om bangin nam long merau halaka jong kari kumulong mulung soso tham bangi dei ban long kitrai halaka jong kari ndei ban long ki merau ban bangim dei ban long kumbulong mentara jinga ki hapo Manipur hapdeng ki meitei bat ki kuki ka jinga snam ka sultanat kalong ka jinga lam jong kini orang ba bat ka jing persyang jingi mania budin ya ka kam ka bengilayai ngiya jai jai bat kajing yang jai-jai kijungin adu senam arjan rew adu arjar nyau arajar arpun rew kala penyo thia yakinu yalam ki badan hop ban sim ya kajing kekli tekane nga sude ban pesat hakmat begini nong yalam kijungi kapa ngeladon ki proof ngeladon ki kot kisla ki babiang kapa ngila penpau syaka himamelim magta kapor da kapasurip bandong ba aino ingin laga jong karait kakitin katelik kedega ju kakitin kan ar kakitin karo kabangiong apo riboy namar ba ki jait ban rew barngar lani ki bhom gumangiyetip ki keren kakitin asamnya lan pilek kin salam tengin ya pe kari ti dustur ya per bak labak kakitin telik ya per bak labak karyam gabe ya per bak labak tengin don kam ya kata ni sarong bahadu mentah mene i temen mensan JW lapang no ya lambaran bak jina do basdang ban balur syaiwanan kini arut kini gino yalam ban mangingi simti menta ban pentelun ni kene gakam ban ngingi scam lang baga jinglong aktif jong ki pararang ba sinong ban ke jing angnut kebaya isa hadu menta jong pai nong song sinong jong ki san ligi sinong kan pen perkhat lese ya phikum kino yalam bakum no en saindur wat lada kane ke sithi ke belami napo ka office jong ka konsel ka santri ku feb arjar nyo lasdang bentrikam lais nem nge up daga jing jai jai om don jing poi dai
ban hadin gatang nasdang kajing fight betal khat news nem ko keren daum Jerman khat news nem ngilayat dak ka kham teng ban pen power kan ikut Islam hari nyem yo ala ke jok hop ban sensyar jong gari ban pen scam surety ke dustur tes sa ki nong yalam ko ka dis council kan ne ke isu ba ka jing don ka dis council ka de nang mentaban pen pensa ban penjanai kiriti ke dustur ya kajing sencar kadar ban ya kajing yo ya ka hok jong ki pai nok fungsional kim dan kamsu ban ya lepan na mender lani no pom ya peng kitin kle ya pan hidar jong henmen ranpa banang ban kerang kitin kle ba tim ya kiriti dustur ban ai ka hok ka jong ki khnam kila ban yang halaki jong ki jat ban pen bhai ki lang salang ban ha ka Life tarik Januari arjar Pakistan CM barim iba penyat sings im ila permi ka order ngipan ya ka ilaka la ka jong bagi ai da karat ka taru ni pendem nyuman ni to melele tang bala ai biang be Henry Pause ka simel ka hima jong simelim ro kam tu klar na de se council ro klemi ke jingrap ni sakut hashtag Teka ika berjaya kalau we jong gini kisan sinam. Tengi ika pi misa SAR CM batka komiti ke jumpi ban yarap lem ya ke jing angnut jong kisan teligi sidong ki bangi khot sibenta jong pai khase bayar kendriam upenar ubhoi uwan ubakren upasotu ya ke juk ke kentin san teligi sidong idan ban kita ngihap ban lek nu lek pan nagi we pat ki bom ya pe ya ten telet pat karti dustur tetanggi ne kentin ki baknya ngin sawan ha kaleti ka badai ban ngila persyang ban yo appointment ban pi ngimla ban yo ki babun kita dan ne sekmat sawan ban ibu din rekat rekod Islam ki babiang kenang ba kata jinya enti jungi kabala dak daki file da bun teleki file ngin sawan ra api ban penolong jing angnut ki nong sing jungi Kadang perkhat ba inong i Jerman hapor bi yalam ne yong in ya keren be cek tangi umau bunna na markat kendai terik ya kendo obiang sa iwe program Henry ngam solingo haba iba CBCM ila ai ngai gitu gijing kento hakabe dei ba kumno penyerap yang kenika dorban sanchnong ka jopi galate galayo ya ka kuboru ya ka lentia ka jopi ka papidat angnut shikat dei kum kinong shnong kum kinong elam jo kini shnong ba it ni jong pi kwa ban yalam ya kini ki san shnong shakmat bat ngin se kren nang ni shakmat na ong irong ba shnong to sit bagapan ya ki kot islam amar kum mapila yu kum mapila tip iba CBCM ila yetu ya Genesis ya lenti ya jong na do basdang hakabai dei bat ka jinglong ka jingman jong kani ka dorban khasi san shnong jong Henry kum ka isi pada nga smodai ban ong yepi pada hakni ka bor pada khamtam ya ba CBCM bang idei ban sutu shwa ya ka history dan ka Genesis kumnu ka stang kani ka lentiya dan ka senjang ka jongpi ngang bangila ban ra ya kani ka senjang ka jongpi nang ni shakmat da bangi pensyong nongrem hato kalong ka badai bat ka babiang ka bangin ra ya kani ka issue ka jongpi shakmat Kemudian kenu kejing arti nanti kejing hangla nak kalian kejong ka isi kejongan nanti ka isi kejongi apa district council baladon dalat kelenti bapli banyat berpenyat ini kata kejong pi syakmat ngin yele ting ba ngin yat bat ngin pet gini kikam kejong pi nang ni syakmat kata ni kaba ngasukwa bat super snow tapi ginong syong hi bro kowe